Parlok baro namar ke jinglong jingman ha ka bede ba ka jing sapreng jong ka jing pang COVID-19 ha ka ri ba ka perthei barok away kamlong ka ba shingan bat kadang yai teng bat khnang ban la ban te lakam bat ban control ya ka jing por ba ka jing event jong ka ha ka ni ka district ba ka jala jongi ka district magistrate jong ka Ri Bhoi district nongpo sashi sen pat lengba ka section 144 CRPC kala penjeri bat penjalan ya ka night curfew hapo ka district naduh menta ka khat phra tarik ubnai ba phra ar hajar arpho haduh ka arpho sau tarik ubnai ba phra ar hajar arpho hapdeng ka por khandai baje min miet haduh san baje min step man la ka sngi kumbala Pynbna na ka por sha ka por kane ka order kanom treka me ki sipai pulit medical team kitnat trekam sorkar beper ki press bank petrol pump karkhana shna kali dukan marbam ba dukan tiar bala itu ki kali kit marbam ki kali kit dawai tiar hospital pharmacy bat kinom tre sorkar shushu ka district magistrate lengba ka te ka kandon an kalamana ya ka yat ka yeng ki breu shabar ka jilla ban yelum breu palat ya ka sangut ban om ya jan para breu ban yat klem da deng mas ban penlong yo kunthup ye ki yo border ki sports school jaka ai jing hikai yeng maneble ki cyber jackpot lottery counter ka yat ka yeng ki riutamen ki ba armet ki khulung khna ki ba hapo shposnem ban wanra nong bala na shabar klem da yo permission bat ki wei lasha ban ye tho shong kurim tang hapo ying mani kataru tang ladayo permission kinonglet ya tho kimde ban palat ya ka san phongut bat onom sha ya ka khawai dawai ne reception ha ka bayade ba ka jing penya ye ki kali ondang penne kumbala Pynbna menshwa ye ki pas na ka banta ka yat ka yang ki kali hapdeng ka por san baje min step haduh khandai baje min miet jong ka khat phra tarik haduh ka art sau tarik ubnai ba phra ar hajar arpho la ban yo ha ka www.ribhoi.gov.in kumta la kan tu juri pi wei pa wei ba pin sngo bha ban ai biang sai shiwat ya ka jing etre lang jong pi bat ki bor sin char jong ka district nama de tang da kani ka jing etli jong pi ki pat nong shong snong bangila ban ye khun persha ya kani ka jing pang kum ba phiale baro shikata da ka ba ko ngu ya ka jing tha bala ai namar de tang de kini kilat kiba ngila ban yada naka kham tam e ha ka jing husiar ba ka jing fikir yala de shimet harengkat ka jing kermen jungi ha unong bu nong thau kublei shi hajar mu